Kum ki trai ri ki trai muluk lane kum kita ki rit paid hapoh ka ri India. Hynrei kaba sngewsih ban ong ba mynta ïa kane ka jaka thaw aiñ kaba la ithuh da ka Sixth Schedule, kaba la pynkup bor da ka Sixth Schedule jong ka Constitution of India, ka la kylla long pynban tang kum ka ophis sorkar. Kaba ki MDC ki jong ngi, ngan kren kyrpang na ka bynta ka Jaintia Hills. Da phi peit hapoh Jaintia Hills, ki MDC ki jong ngi, kat ka rai kaba ki shim, ki hap ban ïoh bor na kita ki heh ki haiñ ki jong ki kiba shong hapoh Secretariat. Ha ka jingshisha hi, ka District Council ka don la ka jong ka bor ka synshar, ka iktiar ka jong ka. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba kine ki MDC ki jong ngi ki long pynban tang kum ki nongplie jingkhang kali jong ki MLA. Dei na kata ka daw ka JNC ka dei kawei na ki seng bhalang napoh Ri Jaintia kaba la mih shakhmat da kawei ka thong hapoh ka Save Jaintia Mission. Kata ka long ban pynkhlaiñ ïa ka JHADC. Ngim banse, ngi hap ban hikai ïa kine ki nongmihkhmat ki jong ngi kumno ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kumno ban ïada ïa ka riti ka dustur bad ïa ka pateng ka ban sa wan ka jong ngi. Kaei kaba jia hapoh Jaintia Hills, ngi ïohi ba ki bar jylla kim kheiñ shuh ïa ka District Council. La ha ka ïathied ïadie jaka ki la bypass ïa ka District Council. Kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi. Ym dei tang ïa ka Jaintia Hills, hynrei ïa ka Bri Hynñiewtrep lane ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kaei kaba jia hapoh Garo Hills, ngi ïohi ba ki pradoh ki prasnam, ki trai ri trai muluk kiba long ki Achik hapoh Garo Hills ki la shah thombor ha kine ki Bangladeshi kiba wan sah be-aiñ hapoh Garo Hills. Ngi ïohi lyngba ki social media ba ki hynmen ki para ki jong ngi hapoh Garo Hills ki la hap ban phet ha ka por mynmiet da ka jingtieng ka jingsyier ban ïada ïa la ka jong ka jingim na kine ki mynder ri kiba wan napoh Bangladeshi kiba ngi tip kum ki Muslim. Ngi la ïohi hapoh social media ba kine ki mukhar Muslim kiba wan na Bangla, kiba wan shong be-aiñ, ki la nud wan hylla wat ïa ka slogan ka jong ki. Kaba kiei ka slogan, ym dei ba nga kyrshan ïa ka slogan ka jong ki, hynrei nga shu kwah ban pynpaw hangne ïa ka slogan kaba ki hylla, kaba kata kaba ong Allahu Akbar. Ïa kane ka slogan la pyndonkam da ki lehnoh jong ki Muslim ha kylleng ka pyrthei. Bad kane hi ka dei ka dak ka shin bad ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Namar kine ki jaitbynriew Muslim, haba ki pyndonkam ïa kane ka slogan, kim tieng ban aiti wat ïa la ka jong ka jingim. Ngi la ïohi ha kiwei ki ri, ha kiwei ki bynta jong ka ri India, ba la don kita ki suicide bomber kiba pyndait bom ha lade ban hiar thma ïa kiwei ki jait niam, ïa kiwei ki jaitbynriew. Kane ka dei ka jingkyrsiew thiah, ym tang ïa ngi ki seng bhalang, ym tang ïa ki pradoh, ki hynmen ki para ki jong ngi hapoh Garo Hills, hynrei khamtam hapoh Khasi Jaintia lane kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Hapoh Jaintia Hills kine ki illegal Muslim ki la knieh ïa ka jakpoh ka jong ngi, kaba dei ka khaïi ka pateng ka jong ngi. Hynrei lada ngi dang ïohthiah, kam slem shuh ba kin knieh wat ïa ka hok ka jong ngi ha ka synshar ka khadar, kumba kaei kaba la jia hapoh Garo Hills. Jingrahah spah, ka jingkhwan myntoi shimet bad ka jingbym ïohi jngai jong ki nongïalam ki jong ngi ka la buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka jingsyier kaba khraw, ba ha kine ki pateng kiba mynta ngi hap ban ïaleh, ngi hap ban ïakhun na ka bynta ban pynthikna ba ngi dang shngaiñ, ba ngi dang long trai ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ngan ong ïa phi para ri, ka sorkar jong ngi ka long kum u steering kali, ha kaba ïa u driver jong kane ka kali la kharwait da ki briew kiba nabar. Dei ka bor kaba shalyndet kaba ïalam ïa kane ka sorkar ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba kane ka sorkar ka ïeit bad ka kdup haduh katne katne ïa kine ki mynder ri kiba pynshong syier ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, ngi ïai kyrsiew ïa ki para samla ban ïeng, ban ïaleh, ban ïada, ban aiti na ka bynta ka pateng kaban sa wan. Lada ha kane ka pateng kaba katne katne ki jingeh, sa katno